ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala Plie nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ha ka arpo lai terik uno pra arjar arpo, u Pastor D. Sunn, ula Plie pajba ya ke AM Recording Studio, ya ka bala long try bat bala penyai, da uba ador bha syang peliang, kabadan ha Mawlai Mawroh Shillong, na kabentaban record, ya ki jingruai niam, bat kiwai di ki jat jingruai. Ha kani kasngi, laya don langru u temen basan TW Tham, ubala penlong ya keduai kepirat, bat ke jingker khu kerdo, harengkat ke jingedon lang, jong ki nongkit kam, jong kesnong Mawlai Mawroh, ki bahayeng hasem jong uba ador bha syang peliang, kenang bakani ke recording studio, kan long, kawai ni ki shlem ai jing sakri, kamtam ni ki samla, ki bakwa penpau perthai, ya ki sap ki phong ki jong ki, hakarwai ka siyaw. Kami kau ke mas ngoban, aingu iublay, ya ka jingdor ringkat lem ke jong u, bat nga ke yang ke jong nga, I bat ya pi baru ke balak ban poy ke poru mas dap ke jing kemen, jing songu, jing buram pi, bat I pastor, imam Sunn, I dekat komiti balang, nongkit kamsnong, tadi rangpa ke barang ni baru, tak yang ke sem ke jong nga baru koi. But hari ni kapor pembafilatip ni kuat ba shua pengin Plie ke studio ba finbu ba pengin nyawan lang kum nak balang menbu lem hagi jing duai nak minta ke kam ka bakani at saprang but duai lem ba hot kan dei sibenta ke kam andai ru sibenta kan dei ru jing Shakri ka bang lingba ke studio inyo ban Shakri ki babun kiliang ka imlang kasalang ka balang bagi ki liang baro di bu dang kajing duan ka yang kasam jungi batru kam tam ni kasngi la bandon prince of fem la bandon kala bandon ba fem patip ba in Plie ni studio ba haju ka poro ka kasngi ha jong khun ka ba dap sistem ka sngi ka ba menta di bu jing duai kerpang ya nishan ba blei una ye dorengkat ba unang he nang san ha ka jing syaptieng yang trajisu. Batang kita hikintin, boleh sih. Siapa bangnya benda bagi cengkuai, yang boleh katakan ni kita nak ketian kita cengkuai. Sam, kalau nong kapah kat para, abis sepak kat para, kita kat kebening kong, doa ingu hau try, nabau long bapa, nabaga jing isnei jongu, kena junam. Si Plie waning kong tartar ko men siam jonga do kerku yuk try bat baro kabahanga ya ka kerteng ba ku jongu ko men siam jonga do kerku yuk try ba wat klet ye ki jingle ba jongu baro ba ma bi ki jingle ba man jong pa baro ba snai ki jing pang jong pa baro ba pen im ye ki jing im jong pa na ki jing jot ba pen pong pang siat ye pa da ki jingle isnei ba ki jing isnei ba jam ba pen kadang ya ke sentur jong pa de ki ba pha kat ban pen thmai ya ke jing long samla jong pa kum ka pukni sam go sis pa khat pra ker khat ka ba fu sao kani ka sngi kalong ka bu trai ula pen long ngin shat kemen bat ngin smok kemen ha ka tu ku ble tu ble ker ku ka ba sha squar bat ka ba puli ka ba sha squar ne ka tian ka jong ini pendem ki jing twai Ook pa jongi ubah beneng ni aingu eme try na bentak ni pat kapor kama me penyo engi kumne paniadan na ka yeng ka jong ador hoy kurim jong I
Kuan jong kaba kum ka yeng ki ayo ya kan ka lat ya ka ban penbit penbyang ya kan ka cakang akaba kum ka yeng don ka benta ka bakrao na ka benta ka jing don kam ka jongki ka yeng bat karpang ero na ka jing tmu ka ba ya ka ban pendon puram ka karteng ka bakhui ka jome balong ka benta ka jing shakri ya me shakiwei pat hakar kom ke ching tray jongka andrai ru atrai ke ba long ya ke ban pendan buram ke kerteng ke bakui ke jome na ke benta kita ki basod dan kam ba ki bi don kam ke bande ke ban long ke ching kentiu na me long ki min siam ke ching ero ke ching pendan buram ke kerteng ke bakui ke jome kabaning kong ngai ke blai ya fi kerteng ke jong trai no pen bi ching Jesus Christ kumbala penso lalam khmat bi bador kalau kesengi ke bah kerpang ta jofi kum ke yeng ho pian play ni studio bat kham tam nam tai ti khun jofi ro jo kapor pikan jo sis nam ngani sengi nishan ta so ni kapor na ai khoblei ke sengi kha basup kmen ni ke ba ublei on ker khu in yo kamet ke bakot be khia ke balong ke spa ba ka ublei wai khun ben rio ni prathai in ma ro i ke jing sok ke jing kmen in Sunn ke jing ai ke jong trai bat kham tam bakal men sim khoi kan yo su sing bi ke jim ji na du dang rit kum ni kan jo sisnam ter chiter sing ke jim ji in ker khu ri fi kum kini ka pa nong a ke jing start ni fi pinang lan pen he pen san i gan ti bre hok kum mon ke jong trai ya ke studio nadu banga sedang nadu mengidan ke jing tamu ban benda man snai ni studio keladon mentala jan don hi arsnem di hadu bakan da orlong mentah sengi hakaba ngi peli ni studio bat layak ka tu kan ni namar kidon ka tu kan ki jinge kandu jing hakabe de bat kal yang kapisa bilan di hatakal da nakata ka daw ni simpor hendiap pelong ni studio ya ke studio ngin sedang no hi nadu kan ni sengi bangi kwa ban sedang no hi lada don ki bawan ban recording sebab kita la don uparo ki balaya keren bagi don le recording kan di studio di ingin sedang noi habedi bang di studio hot banga ngari ubah ngapet hi banga ya kata tamah ri gidong du gidong yarap namang nom la ban try marway di gidong yarap kalong ki bapen record na ki bapen mix ka ya ki jingwai dengar ngadon lang hi habedi ba mixing ti ki don ruski ki ba try lang ha ba ide biginong tem mar ginong tem bro ngam kwa ba ngin kan long betang ko ka style teng utang boy unong tem mi kaju tingi ni persang man bu bun kinong tem lada kidan ki bakwa ba kin pa tem nakaliang ka studio kan ni penbiang ginong tem te hendrai lada kidan pada ki baladon lupa ginong tem ki ban sini kita ki wan yalam ni ki tem hi makiru ka taru kam nilai long ka biang ka taru ho nakaliang ginong tem na ki kwa subu ginong ruai ki bam tan nong tem tingi penbiang nakaliang jungi te don ki por ki bakwa ki surten rai kitarong ipen biang namang idon ginong tem di tara taku mengarong tem hi di tara ta gidon ski beru ke bagi tem natang mixing ki nakra ka bisli maring ot bar kum tater hakabade bi suten rai rung yele ban pen biang be ta kitu hi kitu ki jing tem hi trai de kitu hi ngaman ram ne ngaman lam ne studio bagi ngini on kam ki pi ke jing kani ba aro kadon kam shisha ka experience kan bono tinong mai mo yang experience gidon kam shisha namar ba katu gajing let kizungi hongi let keleng war hasilong swab ngene chabaru hasilong ngalaju ya kendu laju tre hi studio ki war hasilong ru gidon ki parlok bang aju le baniram tidang turu la ayub hala len manang tu te henry hadin katu kan ni snam pada ngiyo ban let pres ki wi studio kum se bombe ngile ki recording studio ki bhaya ki ba piang nata ki sound engineer ngi kendu ki ba bet ki bala long world class kan teling ba jong kiru hot bangin ya kot kabor kat ki menta ka hi namar makiru kilaya de ki post nam no tin rai ke jing ya kandu jong pada kalong lingba ka jing kandu jong pada pat ki kaya rap ingi bingin skuthu shushu ya kan studio kan habangi wan lam ka tu ngiyo ki jingmut nakite habangi wan le ni te komno bingin mai di drums komno bingin mai di kini instruments kam tam nomor ba menshwa habangi tem shu tem nang keyboard tem drum so keyboard ni program na keyboard no kataro ha ni ngile him taro hendrai
kambun sin hi ki pergi kwa be de ya ke drum te ke drum ke drum shisha be ka sing shisha du tarar sha dengan lingba ka jingle jungi bre bombe ngi ki mai ta yu ki pron kam na ta ngi yu ki tiar yu ki pron kam je kat bala ai ho ngem la ban ong ngin thit lut nomar kala rem plat ki tiar ki pron kam ki dan rekat ka bala ai ngi pron kam kan te bat ka ba kong san ka di bangin ngin yo ka jingmut na ki bat ngin da ngi la ban pron kam da ka jing start kan kam biang ri teng isu thi ka tiar kam don ka khli tar kam don jingmut te ngi don kam la ngi la ban yo kat ka bangi la ban yo teng ka bogim don ru ngi la ngi haban shu wai ru ta ban pen bha ya ka recording kan ka jing stang ka jong ana du dang red hinga dang ngai ba ya ka music kan mana du na yeng ru ri pa i jong ri ba tem kiba don haka art kan yo ti entah kiba stna ba tem organ tem violin entah tatar ti wan sai pa jung ri isu besnat ban haki jing music ban ruai ban tem gitar entah tatar ti wan sama ngiru ngadan sehenman bakit iba i jus snat ban ruai iba dan ru ban sport sama sol dis snat ban ruai ba i jupen hikayah ngaro ba man chwa ne ret lang tu hikayah ngi tem gitar ngi tem tenta bre kimi ski para ki jongaro ngar nga hisang ban hikai bas heki ngedon interest ka family baro ka longing jungi kiri kinong tem sudah ngemi te kai ka bangile ka dei bang ngem perkhat ya kai ka ba ngin yo kumno kam dei ka jingyo ka dei tang ka jing sunat deh ngi sunat ban tem sitem ba te ngim tep ki bre ki ya ro ke me ro ngi ne ka bangi ngi shule ba te reka ban ya kisnam ngiyo pada ya ka jing ai men siam jing brio hot ki jing hane hang tai ru don hi ki jing du men siam ru teng ta te pemalan don we hi kita tama kita ber ki harap hi ngi bengin kiu te enrai ki don ki perlok pada ki bicu rap ba ki ba long ki ba support ba la dam mai ru ki ai men siam baento tingi kiu kan te entah ngi dan ski bre ki bana bar ki i ya katalen ka ngi don te ngi poi perkhat hi bengin dapoi sa sabar si ru enrai suya la kaya tang bangi it ban tem ngin rwa ngi le la kale kumta te ka suya ya ta kador kadang sotenat ka banang ka bangin ya ta kalenti ngirang la ban tip sibun ki ai dikum ka recording nginang te mata de dang ngila recording studio ko ma only fi ten rai menta padeng sudon kam ngin dan la ka jong te kan niru ka di sistem la sistem ma hadu bang da poi kan ka put ka ba menta kan te banginang kerman ba nang ni sakmat nginang kamla ban kampen ba susu te bat kani kan long ka jing sakri ki popon ba kham tam ka imlang salang nata gi badan haki balang gi baper ngin la ban record kiru mo ki jing ruai gospel bet kum tatar te gi jing ruai idri bet ki kiwe kan te nang ni kan long ka jing mentoi sibon ba ki kiwe ngi kwa ba kan long ta kan me ka jing ruai jong ka sama sol hi ka kata le ngi ke jing thmu jong studio ka de bangin la dang ila ngin le no hang ni mo ten re om pa de bangim dan kam ke jing rap jong ki wei te ka ba de ba ka mixing teng namar dalak ta uju suju bri kwa te ban kata no ki wei ru namar ho ngila ban record hang ni te wat ka mixing pa de ngila ban pha no sawai kan sabar ne sei ne teng ngi kata hi teng dan jing ruai ki bangi phas ki wei ru kan compare na ko wei ko album re dalak ta uju bri kala pu haju se jo lo ma ta ka dor kan ti hakabai dei bat ka ne ka jingya den ti susngo ban angu sayu blai madi mu hi bala yalam ti ngasdang ne ka jingla aba ka jonga bangan tem ru di mu hi ba ai ka sap bangan tem hayang mani ngatem ru ka ministry ka bangadon bat along ka jingker khu gi babut bat nga sukuben sibun namar ba kibun ba ki ba kwa ka sap ka ba ngadon ka ba ngi baro ka kinong tem kinong rai mong yadon dei te kum kinong tem kinong rai di ban sumu si sayu blai nama bun bagi bakwa de kimyo fi te ndai ngi di ban penor kam si sayu ka sap ka ba blai wai ban nga kerman banane sakmat ding ba ka studio nginang yo susu ban hot kan long ka jimento yang ngiru ndai kan long ka jimento ro iki bun balang ki badan katalen ki badan ni ki sap ki phong gi ki kan te banginang na ban ya sakmat ting ai men sim ki tu kinong ruai kinong tem gi badan ni kan ka benta fidang ding temu ba pen mi ka kum ka studio ba ko ya sakmat but wanum kan randien kin bun gi jing ele andrei ya bet kam ni le kaniru kala de ka we ni ki kam na marba men chom chwate da ong kinong ruai te ki sukhen bet kam don e de hangi andrei
kan ni kejing wai kejing tem kejing put kejing ni bat kasap ke bangi don deh kadang ngilak man pun kam hok sisa deh ubli ukur kuhi wai wat bangin im nang nir deh kalau ada ke profession kejing ni te nang ai min sim ki bubun wanum kerandien teng semua ban kerandien no andai la dapat sutu iba kan kasap ke don ya bes khamat teng wai kejing jing ele ngi ya kenduk deh oh kenduk pa ngaleng ya kenduk pa na dum swa so wan kuman ong no ngam treshu andai kanang ya kalau sulong kalau mentah adu mentah apa dia ti kejing songo kalau you blay hi bala ai kena sub system pan mo but if he baro ki pet te som nai ku blay if he baro mo te kani ka jing pali ka studio ro long si benta ya ka jing rakhi ka jing dap sisna bu jung khun chunga ni pali khana ka singi khana mangin ken mau ya kani ka singi kan ar flight tarik ngin ken mau sa namar ba khun di khun ni kong kani ka singi kha ju ta singi badru ngakermen ba kani ka sap katalen ke bangang adon kani har pateng ki khun ki kiti but nganget bu play undang ai ka sap kan ki khun ki kiti ba kinang la man pun kam wadi kani ka studio na ka adon bat kin pun kam shu ka sap kan ki but kan long ka jing ningkong ka jing mentoy ho ya kiru kilalan pun kam ka sap man re kan long khambun ru ka jing mentoy ki bubun ki balang pada kan ke melang ka salang katai ki ko aling ba kan ka jing kan kani studio Bandung ko nga ngasungo iba ador bi ailat mo ba kani studio de Bandung ko nga bengi use kini ki materials ki ba ni import na po Singapore ni materials ki de ki latest materials ki ba ki pendon kam studios especially ban treat ya ke acoustic treatment no de hard ni kendo si pun ki jing nama ba we don't get a proper room kira ka kamera ngimyo ba ka ba biang kat kum badai banchna studio le what la kata ni persiang kan kat pala banle banyo the best ha ka dollar ka kham duna banyo compare bat we studio basna shabar namar hangni pilati bhi ba ka yo jong put katem ka he tang na kaliang recording ka tai kini kibil kim pala ban afford kumba le shi be pat ki metro city te ni ha ban ye perkhat ye kata kai te kani ka de ka ngalaban ong kani ka de ka studio ka bang ngala design ka bi internet ba hadu mata hoi ngala le bon studio sha Mizoram sha Nagaland sha Tripura studio bobot tambah kimdei kumni nama ka budget chung ki kaduna pi studio ni la manchna different budgets kalong ba it depends on financial position chung ki try it started from 5 lakhs it go till crores 1 crore 2 crores dai menta hang ni pat ngi haban perkat mo kat kum ke budget kat kum ka yo katai dan kam experience ko ba pipi mo pila chu la trai ka tatli studios bila penundian kai ba filap ka jing pen na ki we studios ki we pan ki studio kiba shigiway pat kiri shigiway pat ki states mo ngamong babaro wat hamong bayro pimla ban ong babaro studio ki dei ba kindon tang kat to kan ni studio ki ba pile yang nong city ru nga le ngala ya interact bat ki designer ki bobon har commissioner studio bat ngala le room ro bon studio keleng ri India bat pe kumdu ki China kumdu ki design ngami iba kan long tangkum ki ni standard this is much better standard ma happy kum has cities ka way ka de ka space ha Bombay ka banyo kat kani ka room lada haban why kan you have to pay not less than 1 lakh silak si benai tang ka baying ladi 8 lakh si benai tang ka baying dai nama ta ki bri kim la ban afford ban sina studio be don berit studio don ki studio ha Bombay don studio ki batang si kamera kamera ndai gup sini ngiok be te ngam ban ong hi ba ya ka standard hi this here we have got good so many good standards studios like sulong bangimdon exposure they very good recording engineers studios qualities but no exposure communication cities that's all
thì hỏi là cái liang trong haru nên con sungu nam tay ba ador long iba don kan cái jing thang mau ban kan tia ka sap jogi nong roi nong tam kan ka jela ka jongi thì cái jing thmu jongi be bo ini ka studio ru nên con ya kalong ba in yo ban ai ka quality ka bo biang good quality recording nam tay nong roi nong tam jongi ngi ibam agini singi leki mi bona ki nong roi jongi ki ba don sha ka sap kila long ila ban compare ki wat ki nong roi ki na sabar kan te bo pli long bo bon pat long ni iba kim yo kan ban record or combo day yo ita proper recording te kat ai ka first intention long songo iba do long ba yo ban play na studio ila yo ban treat by ki rooms ila le bang don ka separate drum room idon ka ki live jam rooms ru iba ki nong tam ki la ban ya jam lang at the same time te ka difference ka kan studio bila ba kadang play menta kan ke studio jong i longal ka la pher bon lagi we studio ki bang ajulen nomor ba nadu ka treatment ka bai palang ila yo ban le ai ba ka pher sang ila yo bai ki that room sangne ki ba long well treated ki kala duna ba ki reflection serta ki one main thing hi bang ile ka recording kan te nget ba nang ni skot long in la ban ai ki recording ki ba nong ta ki nong roi nong tam ju ru ka hakador ko long affordable mangila tet nong roi nong tam jingi sane kim ombaro ki de ki full time musician sane ki professionals ki ba em na ka kam ban put ban tam rebun ngi le de ka jing stanat jingi pun ka de ka bon hiru ka de ka jing sakri ka jingi ublay ngi ba ka put ka tam jingi tenga nget ba ting ba ka studio ka long ka jing khu ki bobon jing sha nadu ba ila sedang ban snai ngi studio hoi wala ngi pat play officially ngi studio ru andre ki parlok ki bala tip ba gadon kan ka studio ki bala ki ladon hi ka to garne kumba ar langot ki artist ki bala awan ban le ki recordings jong ki pat ki bala snai ki track ki music tracks ru ki labon te tinginget ba nang is kmat ken nang ya don hi ki artist ki manayawan. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Let your Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Here we are, rest in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to